Lihat apa jadi bat kan ka headlines ka bami hang ni lembaga batis TV. Ong pendrem kilong kemi ka Himalang rin yaw bapi asling do dawa penlong election yang ke CDC. Kadon gajing confuse na kalian jogi pat ba apa jadi bat kan ka headlines kan. Ong beli gat sponsil kadon kam ban panjing bit na bapi as ban penlong election dan ban penlong. Apa makili ki ba syong hang pe ki ba kot kabor jabing kabor syampang bat kajing kitri jongki. Kitip kambaham haki bat hakaba nakaliang jong aru nakawei kapur si kawei pat banga ai leng bagi jingkren lan jing pensai ngong ba kam jongi ki pat ba kalakut kai ka basa kalong hakti kirang ba kam jongi ki pat ba kalakut har jal polai bat ka basa mentah kalong hakti jong kirang ba kai ka ba kirang ba kile detip kirang ba kim julek kelumar kirang ba kile detip kirang ba haba yu i ba kani kadai gading dei kim ju hikai ki kena bat ong kun lane ba lane duduk ketak hakti jong pi kani gading manu ban hikai yagi kena kom ta kirang ba kim ju hikai lane ki ui kani ka thui ka bajliu ka wa ka ba he kirang ba kim ju hikai ban ong ban lane ban penslur ki ong jingi bet me ong jingi bet pa ong ban lach te siliang la tip te tu mlak te ban kot ka bor ban jingi seduk te siliang ma ka jliu ha ka te ka thui kirang ba ki da tip ba uniu kena unum lak ban jingi seduk te siliang te ki numpak ban jingi jubor lane kirang ba ki tip balada uniu kena le kata te ka ding ka ti kan sapudung lane kan saing kirang ba kim ju pa ban pak ta jubor kata pi ka jingi per kabor jong kena kabor jong kirang ba tegi badon hang te bos council kim degi kena ki kirang ba kitip ya ke ba kile pat kim juk penselur kelumar ya ke ba kipat ba kim lak ban le lane makiru kim lak ban le kile tangkat kom ke ba ka lenti ka syai ki ban le dan ring hapan poi kendia ba yede ke jing ong jong ki ba pendram ki long kemi ka Himalang rin ba PS na syukwa ban ong ba kan ke jing pendram ke jong ki hadin bangala snap ha ka ke jing sotu bakla ke jong ki tengah kam syong hang ne ban kren ban ong ban pen ini la ne ban ya thau ya ka ba ikren maki ki kenok ki kenthok maki rei sudan hang ne ban pensai ki bat ketu ka bai ka jing pensai ka jonga hadir hakatu ka sngi baki litur pos konsilu ndai banga kenthok ki to sngi nga ai jing hikai ki namar beling ngayu iba kitu ki nong yalam hakatu sngi ru ide ki bom tip ya ka an ilong illiterate bat kitu ki ba but ya ki to sngi mo ipat ba hatu sngi ru mo kentup ki long kemiru kim tip ya kaan ki subut ya ki nong yang lama ki marla ki pat ba nong but ru ki but marla beling ong kumta ba ji ayu kumta lada nga menta yela di te daga jan yong nan na khaman ngam yu isu ngamut ban yalam ya ki wei pat babut na din jonga ya ka lenti ka ga banjia ha patliu yam di ji yo lada ki ha patliu yo ki mlat mi isu kata fi tak tahu nong yalam ngadon ke jing siokia pat ngadon ke jing kipli piu itu sgi kinong yalam jong kitu kipat ba to si ong kumno oh this council I boleh bicara 1 minit dan kipli kaget ngin pen pra are kata tapi kadai ka kamaru klau kan pat ka anjong ka constitution jong dari India ru kan syahi kan kadon te ka an ka rules ban te la kami ke bakum kita pisong tu pan ong I boleh pi 1 minit la da kipli ngin pen pra kadai ni am kata ka criminal approach dan ke criminal intention. Hapi berngam man penjual kanu ka public property kadai ni am ka crime. Kadai ni am ka kampian. Dela ta uniu briu balitur menta banyalam ki ba ulit da kata ka angle ba ong ba ngan yalam yu ba da ka jingle di an. Nga ba yu ina yeng ngadon ka jing sokia. Yu uniu briu tap patliu kini ki ba. Yu uniu briu tap patliu ki ba. Mano balik seipat ya ki nang tu. Tiga jing sotu bakla jong kilong kemi hang ni kalong ba hakali ha bayade begitu ka video kan haka banganga ai jing hikai yaki bat jing hikai ka bang ai kiru nakam ai hi sabar jong ka constitution la ne ka bakam don apo ka akar rules jong ka Himalang ren ka bang hikai kiru kadai hi katkum ka akar rules jong ka Himalang ren namara hakatkum ka administration langren rules ajar pulai ka rule lie bracket r sub bracket lie kada batai sai manu ki badai bani simenta ka jit bat ka wangs ada kan syahing tu tang ki menteri ki leng do bang ki sordal bat ki klik senrang kat prasna pi wala dai makna badon ya kadur kadar senrang ru ke jing don jing em senrang ru dari pempat kenjo hi ka kat prasnem karta pimla bani simenta hapo kahima jongi banjit lane ban wangs pi desa ka ipat habang akran katong constitution tiga jing ong jongki bang akran banyak ki bat nga ong ki bakim degi kun ki hajar ki ma kadai ke jing sutu bakla ka jongki kadai ke jing sutu bakla ka jongki ka ba nakaliang jonga
dalai ru nganum kren ke kom kata kentin ya kini long kemi ki ba ie ki don buron ki jongi nganget ba barok naki ki sotu aktin sora ki sotu aktin kasi lada ki snap yang adu basdang adu bakut ikatu ke jing pensai ke jonga iyo ya kata ka konsep lani ya kata ka jimut ke jing temu ke ke bangadon ban ong hatu ka jing pensai bang hikai ki bahaka aka rules dong himalang rin kilong kemi wala dadai makna kilong kemi kasi bat ki kun ki ajar dong himalu ki mlap ni simenta ka jit bat ka bang sim khamtam ki kun sipia ka baka kentai napok ka hima ka jongi kan yo tengah do bar jela nani non tribals ki kun jong kiru ki mlap ni simenta ka jit bat ka bang sim ka ba bayadai lebih ketika pon don ki wei ki sim na ki wei ki hima ki wan pan kopi lam yang ya kata ka rules ba ong best plat mo pom syak ban simenta da ki kun sipia lan ada ki wei ki jat meruh ka jit bat ka bang sim te kam semut bang ong baki long kemi napok himalang rin kim dei ki kun ki hajar nasu ong ba phim don hok ban simenta ka jit bat ka bang sim da pis ngap habis no tu ya kata te mei lei kata ka jing stu bakla ka jong phim lei lei te nganget ba phila sai menta baka don ka kum ka constitution ka riti penyatkam ka ladap approve ladap asen ladap ai muhor ladap samuhor da ulat jong kejela haus nem arjar nyau arjar kendai arjar khatar arjar khatsan bat arjar apulai haduk santeli lada compile kini bat baru kinong arin ki yo bat pulia kan ye hang tagen ki saspat bantip bat nga kenturu ya pi biswa pin mi sakmat ban but yeno re yeno wat nembut matla namar pim tip yo utu unong yalam ya pi yela dia long komba nga ong pi mine la te janyong ya la dia nakmat mi yo isu un yalam ya pi menta sebum tai la dia rengkok satliu yo pi rengkok lang te yo pi kok ki kijat kabalong ka mensau ya dengan kwa ban hikai ya pi katu ka jing pensai tu sengiru ka de jing hikai bat mentaru ka de jing hikai den re ga susau tamula kan dia ngalak kami lenti ba kini long kami napok hima ka jongi mi sakmat ka tu sengi ba nakaliang jongi milik pan kan ra driving license hayo bos ara namba don pat kini ki briu napok kahima ka jongi kirang ba ki mi sakmat ban yada ban ya ki barjela balik dan pentut ban ya kajing kata driving license ka jongi ngalak kami lenti ba batu si kan mi kajing pendram na kilong kami namar kilong kami kita ki wala da kim don ya kata ka hok ka bentar ban ya si mentah ka jit lan ka bang sim rai kita ki kostudien kidon ka hok hakum ka tu kidon ka hok ini ban mi sakmat ong phut karang bakai phut karukai kumno phimut ban yada ban ya kinong wei ya ki poi ki barjela apa kini kun samla ki mi sakmat ban kata driving license pleng bro sikatu pikeno tang ba tangi kan thai kasi bayada mandar mentala dai mapi mo kirang ba na kan inti ba kum kata na kini kilong kumi rai pause rom ni lai iklam mi sakmat ban penram ya gitu kirang ba ki ba pentut ya jing kata driving license jongi bat tak long nak kum baki yada ya gitu ki barjela rai kini kilong kumi kimi ban sakmat yang ban penram yang ubri ba ai jing hikai jing nang jing tip ya ki ha dai bat ka an ka rules jongka himalang rin te to ngam so pere kata i gini kilong kumi jongi in sesuatu bat kin champang hi suki den rai ba dai bat kata ka jing dawa jongki election kata ka di ka ba nakaliang jonga ngamdon ai ban comment le ban ong ta mga tharai habukut hi dada ki kwa ban dawai kata ki haban job dan ki haban challenge ya ka ai ka inquiry report sipo high court marko mga ong epi akasin syar kadar ka administration kadon ka legislative ka executive bat ka judicial pila ban pento asurok hamaran madia ya ka ai ka order ka bami na ka executive na ka legislative andai ka inquiry report ka bami hakini ki por ki beladap kami lembaga kut tila pim hun lan pim satisfy ka ai ka ba ka kut ka le pi happy ban le sipo ka kut hi ma pinya kan to amadan ta ka daw ong kadon ka jingma la ki nong yalam ki bom tip ya ka an ki yalam yo pa ba ta long ko mat taban ki satliu menta kini ki pa ba ki dem so thu ba tu ki nong yalam ila dia ki langat lupa ka contempt of court play ki ngat ka contempt of court namar ba ki condemn ya ka report ka beladap penyat ladap klik daga judicial magistrate kalong ka pamah ho wat elek rumah kalong ka pamah wat nam kata ya kading yo ka petung ikti kijat wat juren kok kelumar haka thui yo kadai ka thui ka ba phim lak ban jingi kata kadai
kawanga kwa ban ai kejing kentu bat kejing hikai ya kini gilong kemi bat kipat ba napok rahima ke jongi kublai sipun